Ïaroh ïa U Trai. Ki paidbah jong U Trai, ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ai khublei ïa phi ruh baroh kiba na ki ïing ki sem ki jong phi, nga ai khublei ha ka kyrteng ruh kaba thiang tam, kaba don bor ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ha kane ka por nga kwah ban ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 3, kane ka dkhot kaba 14, 15 ter ter. Ka ktien jong U Blei ka ong, kane ka dei ka khubor sha ka balang ha Laodikaia. Ka dei ka khubor kaba U Blei u phah sha kane ka balang lyngba kane ka jingpynpaw kaba U Blei u pynpaw ha une u shakri jong u, u Ïoannis. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Bad ha uta u angel jong ka balang ha Laodikaia to thoh: Ïa kine kiei kiei ruh u ong Amen, u nongphla uba ïaineh bad uba shisha, ka jingsdang bad ka jingpynlong jong U Blei. Nga ithuh keiñ ïa ki jingleh jong pha, pham long kaba khriat lymne kaba shit. A nga da kwah dik dik ba phan da long kaba khriat lane kaba shit. Kumta naba pha long kaba shu syaid, khriat ruh em, shit ruh em, ngan sa prie noh ïa pha na ka shyntur jong nga. Namar pha la ong, nga kaba riewbha, bad nga la pynman spah, te ngam don ka jingkyrduh ei ei ruh em. Bad pha hi pham tip ba ma pha pha long kata kaba lanot khop, bad kaba jynjar sat, bad kaba duk, bad kaba matlah, bad kaba lyngkhuid. Ngan pyni buit ha pha ba phan thied na nga ïa ka ksiar ba la phrang ha ka ding, ba phan da ïoh man spah, bad ïa ki jaiñkup ba lieh, ba ngan ïoh kup ïa lade, bad ba kan ym paw kata ka jinglehrain ka jinglyngkhuid jong pha, bad ïa ka jingsleh khmat ban kylan ïa ki khmat jong pha ba phan ïohi. Kat ïa kiba nga ïeit, nga sneng bad nga sympat, to sngew shitrhem namar kata bad to kylla kaba mut. Ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Lada uno uno ruh un ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad un ïoh plie ïa kata ka jingkhang, ngan wan rung hapoh ha u bad ngan ïa khawai miet lem bad u bad ma u lem bad nga. Uta uba jop ngan ai ha u ban shong lem bad nga halor ka khet jong nga, kumba nga ruh nga la jop ba nga shong lem bad u Kpa jong nga halor ka khet jong u. Jar uba don ka shkor, to un sngew ïa kaei ba u Mynsiem u ong ha kita ki balang. Kane ka long ka khubor. Ka khubor kaba khatduh ïa kane ka balang kaba khatduh, ka balang ha Laodikaia. Ka Baibl ka ïathuh hangne ba U Blei haba u peit ïa kane ka balang ha Laodikaia, u ïohi ïa kane kawei, ba kane ka balang kam shym la long kaba khriat lymne kata ka balang kaba shit. U ïohi hangne ba kane ka balang ka dei ka balang kaba shu syaid. Shit ruh em, khriat ruh em. Kane ka dei ka balang kaba shu syaid. Shit ruh em, khriat ruh em. Ka balang, lane ktien phareng ka ong lukewarm church. Kaba shu syaid lane kaba shu blem blem. Balei ka long kaba shu syaid? Ka daw ka long namar ba ki ïakhleh lang ïa kaba khriat bad ïa kata kaba shit. Lada phi khleh lang ïa ka um dait thah bad ka um khluit, kata ka um ka la long kaba shu syaid. Bad kane ka balang, U Trai haba u peit ïa ka u ïohi ïa kata ka jinglong jong ka. Bad kane ka dei ka balang em, kaba ngi i, kam dei eh tang ka balang kaba hapoh Laodikaia, hynrei ngi i ïa ka stages lane ïa kata ka bynta bynta jong ka balang, ka jingsdang ka jong ka, jong ka balang ka jong U Blei. Ngam ong ka balang U Blei kaba kyrteng ka balang U Blei, hynrei ïa ka balang ka jong U Jisu Khrist. Naduh ka jingsdang jong ka, ngi peit naduh ka balang ha Ephesus, bad ter ngi i ba kane ka dei ka stages lane kata ka rukom long jong ka balang na ka por sha ka por, ba ngi i ba kane ka dei ka balang kaba khatduh, ka sngi kaba khatduh, ïa kaba U Trai un wan noh, ïa kaba u pynpaw ïa ka jinglong jong kata ka balang. Bad ngi im ha kane ka juk, ngi im ha kane ka ïa, ba ngi lah ban ong ruh ba ngi im ha kata ka ïa jong ka balang hapoh Laodikaia. Khriat ruh em, shit ruh em. Bad U Trai u ong ïa kane kawei, ngan sa prie noh ïa pha na ka shyntur ka jong nga. Bad U Blei u isih, u ijli eh ïa ki briew lane ïa kata ka balang ba kan shu long kaba shu syaid, ba kan shu long kaba blem blem. Namar balei? Ba ka ïakhleh lang ïa kata kaba khriat bad ïa kata kaba shit. Ngi ha kine ki sngi kiba mynta, bun ki briew ki ïakhleh lang ïa ka jong U Blei bad ka jong ka pyrthei. Ki ïakhleh lang. Bad ki ong, leh aïu da ngi ïakhleh? Kan pher aïu kata? Kynmaw, kaba dei jong u Kaisar ka dei jong u Kaisar. Kaba dei ka jong U Blei ka dei ka jong, ka jong no? Ka jong u Kaisar, U Jisu u ong, ka dei ka jong u Kaisar. Ka jong u briew ka dei ka jong u briew. Ka jong U Blei ka dei ka jong U Blei. Ngim lah ban ïakhleh lang. Hynrei kane ka balang Laodikaia ka dei kaba ïakhleh lang. Namar balei? Haba phi peit ïa ka background jong kane ka balang, kane ka jaka, ka dei ka balang kaba roi, kaba manbha, ka don ka industry kaba heh bha, ka business kaba heh bha. Ba kata ka dei ka business ba ki dei ki briew kiba ïa khaïi, ki jaiñ ki nep, ka don kata ka jingïawieh rong, ka don ka jingpynkylla rong, ka dei ka dyeing industry. DYE mo, dyeing. Kam dei kaba ïap, hynrei kaba dye, te kaba pynkylla rong lane kaba wieh rong. Ba dei hangta phin da peit ba kane ka shnong hangne ka don ruh ïa kata ka jingpawnam, namar ba ka don ruh ka dawai khmat kaba kordor haduh katta katta, kaba lah ban pynkhiah ïa ki briew kiba pang khmat. Te dei hangta kane ka shnong ka dei ka shnong kaba manbha, ka dei kaba riewspah, namar ba ka biang, ka ïoh ka kot jong ka, ka industry ka heh. Ba kato ka por mo, lehse ym pat don shawei shawei, ka dei tang kane ka jaka hangne ba ka monopolize, lane ba ka ïoh ban sam lane ban phah ïa kita ki jaiñ ki nep jong ka kiba la wieh rong har har rukom. Pat don ba nang lehse, hynrei kane ka shnong hangne, kane ka shnong Laodikaia ka la ïoh ïa kata ka buit, ka la ïoh ïa kata ka jingstad, ïa kaba ka lah ban shna ïa kita ki jaiñ kiba rem dor, ki jaiñ kiba har rukom bad kata ka jingwieh rong ruh kiba har rukom. Ka Baibl ka ong hangne, namar kata ka jingriewspah jong ka, ka la sngew sarong. Ba kane ka dei ka jingshisha. Ba lada U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim jong ngi kum ki briew, teng teng ngim kheiñ snep shuh ïa U Blei. Namar ba la riewspah. Teng teng ïa u leh aïu da ïakhleh lang ka jong U Blei, leh aïu da ïakhleh lang bad ka jong u briew. U Blei u ong, ka jong nga ka dei ka jong nga, ka jong u briew ka dei ka jong u briew. Lada phi ïakhleh, u ong, nga te nga kynroi pre, u ong. Nga kynroi pre ba ngan sa pre noh halor uta u briew, lane halor kata ka briew kaba ïakhleh lang ïa ka jong ka pyrthei bad ka jong U Blei. Bad ngim lah ban ïakhleh lang. La ka dei ka jingim ka jong ngi, ha ka jingshakri, ne ha kano kano ka bynta, ngim lah ban ïakhleh lang. Amen. Lah ban ïakhleh lang? U Blei u sngewbha ïa kata kaba um shym la phah ba ngi ngin leh, ïa kata kaba um shym la ai bor ïa kaba ngi ngin hikai ïa kata lane ba ngin leh ïa kata, em. Phin peit ïa ka ktien ka jong U Blei, lada nga pule ha kane ka por, ki don kine ki khun ki jong u Aaron. Phi lah ban shem bad nga ha kane ka por na ka kitab Lebitikos ka lynnong kaba 10. Ngi ïohi hangne ïa kine ki khun ki jong u Aaron. Ka dkhot kaba nyngkong ter ter ka ong, ynda kumta u Nadab bad u Abihu ki khun u Aaron ki la shim ïa la ki khiew thang jingiwbih, bad ki la buh ding ha ki, bad ki la buh halor kata ïa ka jingiwbih thang bad ïa ka jingkñia ainguh ha khmat U Trai da ka ding khyllah, ïa kaba ym shym la hukum ïa ki. Ba ka ding ka la meh noh na khmat U Trai, ba ka la thang ïa ki, bad ki la ïap ha khmat U Trai. Nga sngew shyrkhei haba nga pule ïa kane ka bynta. U Nadab bad u Abihu ki dei ki khun jong u Aaron. Kine ki dei ki khun ïa kaba kin shimti ruh, namar u Aaron u dei u rangbah lyngdoh. Kine ki khun ruh ki dei ban shimti ïa kata ka kam ka jong u kpa. Hynrei ki la leh ïa kata kaei kaei ïa kaba U Blei um shym la ai jingbit ïa ki. Kaei ki la leh? Ki la shim ïa ki khiew thang jingïuhbih bad ki la buh ding ha ki. Ki la kumno? Kita ki khiew jingïuhbih bad ki la ïa buh ding ha kita ki khiew jingïuhbih. Ka Baibl ka ong hangne ba ki la ïa buh ding, ba ki la ïa buh halor kata ka jingïuhbih thang bad ki la ïa kñia ainguh ha khmat U Trai da kata ka ding khlak. Kane ka ding ka dei ka ding ïa kaba U Trai um shym la ong ïa ki ba kin pynmeh ïa kata ka ding. Da ka kti ka jong ki ban leh hi da kata ka jingstad ka jong ki, ïa ka ding ha ka jingshisha ki dei ban shim na kata ka jaka ba ka la don lypa kata ka ding. Ngan pule ïa kane ka por, phi pule na ka Leviticus ruh. Kane ka lynnong ba 6 ka ïathuh ïa ngi ïa kata. Leviticus ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 13 ka ong kumne. Ka ding kan ïai meh halor kata ka duwan bad yn ym pynlip satia ïa ka. Ha ka jingshisha ki dei ban shim ïa kata ka ding na kata ka duwan ïa kaba la pynmeh da U Blei. Hynrei ma ki ki ong leh aïu yn shim ïa kata ka ding ka jong U Blei, leh aïu. Ka biang hi lada ngi pynmeh da ka ding la jong ruh. Ïa kaba ngin ai ka jingkñia sha U Blei. Ka dei ka ding hi te, kan pher aïu kata ka ding bad kane ka ding kaba ngin pynmeh. Ka dei hi ka ding. Ki lehkai bad ka ding ka jong U Blei. Ïa kaba U Blei um shym la phah ki leh ïa kata. Ïa kaba U Blei um shym la authorize. Ïa kaba U Blei um shym la ai hukum ïa ki ki leh ïa kata. Bad haba ki leh ïa kata da kaba ki sngew ka biang beit ha khmat jong U Blei. Ngi shakri Blei te yn leh aïu. Ngi pyndon burom hi U Blei yn leh aïu. Ngin ai la ka ai ïa kata ka ding, haba ki rah ïa kata ka ding, ka ding kaba shisha ka wan na bneng ba ka da thang ïap noh sno na ki hangta hi. Ba ka dei kata kwah ban ong ïa phi ba ngim lah ban shakri U Blei da kaba ngi shu thaw hi. Ngim lah ban shakri U Blei da kata kaba ngi shu mutdur hi. Da kaba ong leh aïu. Leh aïu. Ngi pyndon burom hi te ïa U Blei. Ka pyrthei kaba ngi im ka kylla na ka por sha ka por. Kiba bun ki jingleh niam, ki jingleh rukom ki bym don ha ka Baibl, lada nga kren ïa kata ki briew kin thut ïa nga. Hynrei ki dei kiba bun ki khana puriskam suda. Ki jingleh puriskam suda. Bad ïa kaban sa wan nangne shakhmat lei ka nang jur shuh shuh. Ba lada ngi ailad ïa i barit barit em, kan sa poi ka por ïa kaba ngin ailad wat ïa kaba heh ruh. Lada ngi la pynmlien lypa ïa kaba rit ban ong bym lei lei. Lada u khun jong phi u shim 10 tyngka, phi ong ym lei lei namar dang rit. Lada phi ong kam lei lei, un da la heh, un shim da kaba heh hi. Bad ha kata ka por phin ong kumno pat, bym lei lei. Lada ma ïa i khyllung, haba i dih da u jyntang biskot, hooid mynta ngim da ïoh eh jyntang biskot, hynrei lada shu khar na surok ban dih ïa i biri ne i sikret lyngkhot, lada phi ong eh leh aïu, u dei u shynrang te. Lada phim khang naduh dang rit. Lada uto u khyllung ruh ong ym don ba mai pleng ïa nga. Lada la heh, un dih beit da kaba heh pat. Bun na kine ki sngi nga ïohi kata ba ki ong bym lei lei. Te daw ki kmie ki kpa ki shim sting bha ïa lade ruh, ki ong leh aïu un pule ka ktien ka jong U Blei. Leh aïu ban tip katta katta ïa ka ktien ka jong U Blei. Shu leit jingïaseng la biang. Te dei hangta haba ynda la heh ki khun ne, ki la sdang ban heh, ki kylli jingkylli na ki kmie ki kpa, ba ki kmie ki kpa ki sah dyngheng, kim nang ban jubab. Bad dei hangta ba kine ki khun em ki ong pleng une u Jisu dei ba kai. Une u Jisu dei ba kai, kane ka Baibl ka dei ba kai, namar ba balei ba ki kmie ki kpa kim don jubab haba la kylli da ki khun. Te dei hangta ki ong ym lei lei, hynrei da la poi ka por ba kin kylli jingkylli em, lada kim lah ban jubab em, ki khun em, namar kata kaba rit ba kim lah ban jubab, da la heh em ki kylla long ki atheist. Dang ïathuh ïa phi mynta u sngi, i don tu i bah i ong. I khun i kylli. I ong kumne, i ong papa, ka Baibl ka ong ba ka kynthei ka mih na u shynrang na ka ing krung jong u shynrang em, u kpa ong hooid. Ka kynthei ka mih na u shynrang na ka ing krung jong u shynrang. Ka Im ka mih na ka ing krung, lane da ka shi ing krung ka jong u Adam. Te ka kylli da ka khyllung, ka ong, papa hana, kumno i mami i mih na phi hana, namar ba i heh i mami te ïa phi. Phi sngewthuh. I heh i mami te ïa phi. I khyllung i tip ba ka heh ka kynthei ïa uta u shynrang. Te i ong haba la kha sha i mei te kumno yn mih na phi namar phim pat kha te ïa phi. Sngewthuh em, ki khyllung mynta ki dei kiba stad, ki dei kiba shalak, ki dei kiba wad jingtip. Ba lada ki kmie ki kpa kim nang ban jubab ïa kata em, te kaba mut ka Baibl ka dei kaba bakla. Ïa ba ka im ka mih na u shynrang te, ka mih na u Adam te, nong kumno pat haba la kha sha i mami te. Kumno ba mami yn mih pat na ka shynkrung ka jong phi. Kum kita ki jingkylli ki mih ha kine ki sngi, bad lada ngim nang ban jubab na ita i barit, lada la lait na i barit, da poi shatai em kaba heh beit. Nga ïohsngew kiba bun ha kine ki sngi na ki kmie ki kpa ki ong ki khun jong ngi kim ngeit Blei shuh. Nga ong ka daw kam dei ba ki kim ngeit Blei, ka daw ka long ba phi phim ngeit. Balei? Namar ki ong ban leh aïu. Ka jingim em jong kiba bun ki Khristan ha kine ki sngi ka shu long beit blem blem. Leit jingïaseng ruh, leit da ka por, wan da ka por, tang kham slem nongkren em, la peit baje. Katba da leit pat sha ki tamasa da shong baroh shi miet ruh biang beit. Ïa poi haduh mynstep da ïa long kumne kumne ruh biang beit. Ym ju don por haba leit sha ki tamasa. Leit ym tip, ka por leit te tip, hynrei ka por wan ym ju tip. Hynrei ha ka por ban shakri Blei em, ani thik pa thik. Ka jingïeit ka long blem blem, ka jingshakri ka long blem blem. Bad U Blei u ong ïa kane, namar phi long kumta em, namar nga ngam dei uba blem blem na ka bynta jong phi, nga na ka bynta jong phi nga long uba shitrhem. Bad nga kwah ba phi phin long kiba shitrhem, phin long kiba shitrhem na ka bynta jong nga, phin long kiba pjah na ka bynta ka pyrthei. Khriat na ka bynta ka pyrthei, ai ba ka pyrthei ka long kaba ïap na ka bynta jong phi. Hynrei ka pyrthei kaba ïap phi ïa khleh lang bad kane kaba shit te. U Blei u ong kata ka dei ka jingijli ïa kaba ngan sa prie noh na ka shyntur ka jong phi. Te dei hangta kane ka sngi. Hooid, haba ngi peit ïa kane ka jingjia, na kane ka jingjia kaba nga la pule mynta. U Nadab bad u Abihu ki ong leh aïu, ka biang ïa ngi ba ngin shakri Blei, ka biang ïa ngi ba ngin leh ïa kata, namar ngi ngim shakri u ksuid, ngim shakri ïano ïano, ngi shakri U Blei. Bad ngin leh da kata kaba, mo, kaba pyndon burom ïa U Blei, hynrei ki khlem leh pat da kata ka rukom ka jong U Blei. Ki khlem leh katkum ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta ngim lah ban leh ïa kata ka bym don ha ka ktien ka jong U Blei, ïa kaban ïakhleh lang ka jinghikai pyrthei bad ïa kata kaba don ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Ïa U Jisu la kha 2000 snem mynshuwa, ngi ngeit ïa kata. La kha ïa u na kata ka theisotti, ka Mary. U angel jong U Blei u wan bad u kren ïa ka Mary katba ka dang don hangta. Bad u angel Gabriel u da ai ïa ka khubor ba phan sa pun ïa uta u khun, ba ka kyrteng ka jong u long U Jisu, naba un pynim ïa ki briew jong u na ki pop jong ki. U la wan bad u la leit. Hooid, u la shah ka diengphna, u la ïap lai sngi lai miet, u don ha ka khyndew, u la mih pat nangta, u la kiew sha bneng. Bad ngi kum kiba ngeit kynmaw ïa kane kawei, ngi ap ïa ka jingwan arsien ka jong u, ym dei shuh ka jingwan shisien ka jong u. Amen. Ka pyrthei ka pynbyrngia ïa ka jingwan nyngkong shi jingwan nyngkong. Ngi kum kiba ngeit ngi hap ban pynkhreh ïa ka jingwan arsien ka jong u. Kam dei shuh ka jingwan kaba nyngkong ka jong u. Ngi tip kata ka la dep jia. Ïaroh ïa U Trai na ka bynta kata. Ngim lah ban shu shakri ïa U Blei da kaba ïakhleh lang ïa ka rukom pyrthei bad ïa kata kaba don ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Namar ba teng teng ba ngi la biang than, ba teng teng ba ngi la riewspah, ngim kheiñ shuh te ïa U Blei. Leh aïu lada ngi ïaleh? Ka balang ha Laodikaia, kine ki briew hangne ki ong leh aïu? Namar ngi biang na dong sha dong. Ngi riewspah, ngi pawnam, ngi bit, ngi biang. U Jisu u ong hangne ka dkhot kaba 17, naba pha ong nga kaba riewbha ba nga la pynman spah, te ngam don ka jingkyrduh ei ei ruh em. Pham tip ïa ma pha, pha long kaba lanot khop bad kaba jynjar sat bad kaba duk ha khmat jong U Blei. Wat la da ïohi kumba ka riewbha, ka man spah lane ka biang, kam don jingkyrduh ei ruh em, hynrei ha khmat jong U Blei ka long kaba lanot khop, kaba jynjar sat, kaba duk, kaba matlah bad kaba lyngkhuid. Balei? Namar ba ïakhleh lang. Namar ba ïakhleh lang. Te dei hangta, wat la ba U Blei un peit ïa ngi, un ïohi ïa ngi ba ngi long. Hooid, da shu peit na shabar la biang lut. Hynrei ha khmat jong U Blei ïoh ba ngi long kiba lanot khop. Lanot. Ki khun ki jong u Aaron, u Nadab bad u Abihu, ki lanot ha ka ding ka jong U Blei, ki da ïap noh hangta hangta hi. Peit ïoh ba ngi hap ha ka ding ka jong U Blei. Ka myntoi ïa ngi ba ngin kam ïa lade, ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei lada ngim leh katkum ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka kren ïa kata, ngi don kata kaei ka jingsngew shitrhem. Hynrei ym katkum ka jingtip. Rom lynnong ba 10 ka dkhot kaba 2 ka kren ïa kata. Ki sngew kumba ki sngew shitrhem na ka bynta U Blei. Hynrei khlem ka jingtip, ka mut khlem ka jingshisha, khlem ka ktien ka jong U Blei. Ngi peit ïa ki khun ka jong u Eli. Ngi i ba kine ruh, namar ba ki la mlien ha kata ka jingshakri Blei, kim kheiñ snep shuh ïa kata kaba kyntang ka jong U Blei. Ngi pule kane ka por ngi lah ban i ïa ki khun ki jong u Eli, u Hophni bad u Phinehas, ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab kaba nyngkong u Samuel ka lynnong ba 4. Kine ki dei ki khun jong une u rangbah lyngdoh u Eli. Kine ruh ki ong, leh aïu lada ngi shakri Blei? Ngin shakri U Blei tang ba ngin im ruh ryngkat bad ka rukom long jong ka pyrthei. Ki ïathiah bad kita ki nongap jingkhang, ki ïaklim bad kita ki nongap jingkhang, ki ïabam ïa ka doh ba ki lyngdoh kim dei ban bam, bad ki ïadih ïa ka waiñ, bad ki ïaleh kumta da kaba ki sngew bam lei lei. Ki ym lei lei. Ki ïarah, ki ïasei kata ka synduk jutang ruh na ka templ ka jong U Blei. Da ki ong ba kane ka la dei ka jong ngi, ngin leh katba mon. U Blei u hap ban sngap ïa ngi. U Blei em u hap ban shah ïa ka jingpynïaid ka jong ngi. Ki Philistia ki la kang na shatai. Ki Israel ki la sheptieng, ki rah ïa kata ka synduk jutang da ka jingïalam jong Hophni bad Phinehas. Ki rah ïa kata ka synduk jutang sha kata ka jaka ka madan thma. Ynda ki poi hangta ki sngew ba U Blei u don ha ka liang ka jong ki. Hynrei kim shym la tip ba U Blei u la kynriah na ki, namar ba ki ki la kheiñ sting ïa ka jingïadei bad U Blei. Kim shym la pynkhuid shuh ïa lade. Namar ki ïasnoh kti lang bad kata kaba khriat, bad kata ka jong ka pyrthei. Kim shym la long shuh kiba shitrhem na bynta U Blei. Ki la shu long kiba syaid, ki nang mutdur beit ba kin pynïaid ïa U Blei. Hynrei ynda haba ka la poi kata ka synduk jutang ha ka madan thma, namar shuwa ïa kata, haba ka don ka synduk jutang ha ka madan thma, ki thikna beit kane kawei ba ki jop thma beit. Ki Israel ki tip beit haba ka don ka synduk jutang, ka don ka presence ka jong U Blei, bad kata ka presence ka ai ka jingjop. Ki da sngew thikna ïa kata. Hynrei ha kata ka sngi phewse, ki dang mut ba U Blei u don ha ka liang ka jong ki, hynrei U Blei u la kynriah na ki. Bad ha kata ka thma, ha ka jaka ba kan long ka burom, ka kylla long ban ka jinglehrain ïa ki. Ki Israel ki rem ïa kata ka thma. Baroh arngut kine, Hophni bad Phinehas, ki ïap ha kata ka thma. Ki shah dung, ki shah pynïap. Ka wan ka jinglehrain ïa ki Israel. Ki da lyngngoh ngaiñ, ki ong kumno kumne. Te ki khlem da sngewthuh ba kata ka jingim kaba blem blem jong kine ki arngut ka wanrah ïa ka jingpynrem ïa ki Israel baroh kawei. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, kine hadien nangta kaei kaba jia hangne? Ba hadien nangta ki Philistia ki ïoh ïa ka synduk ka jong U Blei. Oh, ki ong hangne te la best ïa ngi. Ngin ïarah ïa kane ka synduk, ngin leit buh ha ka ïing blei thaw jong ngi, ha ka ïing jong Dagon. Ngin ïa mane ar blei hangne. Oh, ngi la sngew shngaiñ. U Blei jong ngi bad U Blei Israel, ngin ïa mane lang. Haleluya, ki ong. Sngew shngaiñ hana ba don arngut ki blei. Ki leit mane. Oh, ki da sngew shngaiñ mynta. U Blei jong ngi, U Blei ki Israel. Kaei kaba jia ïa ki? Ka miet kaba nyngkong, ynda ki la wan mynstep ki i ba une u Dagon u la khlem pluk ha madan. Pynïeng pynïeng mih u ha ka miet kaba ar, ki da kut sdang ki kti ki jat jong Dagon. Bad hangta ka wan ka jingpang lang snam ha kine ki Philistia haduh ba ki da lyngngoh ngaiñ. Ki ong ha ka jingshisha ba ngin mane ar blei, la best te. Ani, ngi la sngew shngaiñ, don ar ngut ki blei hangne, blei jong ngi, blei ki Israel. Oh, ki dei dos ba, shano dei dos. U Blei u da tim ïa kita ki Philistia haduh ba ki ïoh ka jingpang lang snam, kynja tumor. Ki da sheptieng thad. Ba kata nga kwah ban ong ïa phi, ngim lah ban shakri ïa u blei thaw bad ïa u Blei ba shisha. Ngim lah ban thaw hi ïa kiei kiei baroh. Tang namar ba la shu long rukom kam mut ba ka la dei na u Blei. Tang ba la shu dei hana ba ngin ïoh ïalap gospel. Ïalap kein naduh 1st January haduh 31st December. Ïalap, mano ba khang ïa phi? Te dei hangta ngim lah. Ngim lah ban ïakhleh lang. Te dei hangta U Trai u kwah ïa ka balang kaba khuid. Ka balang kaba khlem jingthoh bria. Bad ka balang kaba don jubab lada don ba kylli mano mano. Ka Baibl ka kren ïa kata, ka ong kumne. Lada ngi pule ka shithi ka jong u Petros ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 15 ka ong: Hynrei to pyndonburom ïa U Khrist Jisu kum U Trai ha ki dohnud jong phi. Bad to long kiba la kloi ha la ka sngi ïa kaban ai jubab ha uwei pa uwei baroh uba pan na phi ïa ka jingpyni nia shaphang kata ka jingkyrmen kaba ha phi. Hynrei da ka jingjemnud bad da ka jingtieng burom. Ka Baibl ka ong hangne ba ngin long kiba la kloi ha la ka sngi ban ai jubab ha uwei pa uwei baroh uba pan na phi ïa ka jingpyni nia shaphang kata ka jingkyrmen, ne uba pan jubab na phi ïa kata kaba phi ngeit. Ka mut lada ki kylli, ngi dei ban don ka jubab na ka ktien jong U Blei. Namar uno uno u briew ba ïeng ha ka court of law u hap ban base ïa kata ka case katkum ka Constitution of India. Te lada ngi ïeng, ngi hap ban ïeng ha ka nongrim ka jong ka ktien jong U Blei. Ka Baibl ka kren ïa kata, ka ong, u briew uba ïohsngew ïa ka ktien bad uba leh, yn tharai ïa u kum u briew ba stad uba la tei ïa ka ïing halor u mawsiang. Kaba mut lada wan u slap, lada wan ka jingtynjuh, lada wan ka jingkylli, ka jingpyni nia, baroh kita namar ba la tei halor u mawsiang, kata kan ïeng. Lada wan kita ki slap, lada wan kata ka jingshlei ruh, wan kita ki lyer kiba beh em, namar ba phi don ïa ka ktien em, phin ym lei lei. Ka jingeh ka long lada ngi shu ong khlem don. Kata kein. Shu ïohsngew hynrei khlem leh. Ka Baibl ka kren ïa kata. Lada u briew u ïohsngew ïa ka ktien bad um leh, la ñiew ïa u kum u briew uba bieit, uba tei ïa ka ïing halor u shyiap ne halor ka khyndew. Khyndew kaba kren ka jingthaw hi ka jong u briew. Khyndew ka kren ïa u briew. Khyndew ka kren ïa ka jinghikai briew. Ka kren ïa ki niam ki rukom, ki kren pateng la pateng, kita ki rukom pateng la pateng jong ki briew. Lada u briew u pynshong nongrim ha kita ki jinghikai pateng la pateng ne ha kita ki dustur jong ki briew, uta u briew la thikna beit un sa jot. Namar kita ki jingshlei kin wan. Slap un wan, jingshlei kin wan, ki lyer kin wan. Bad ba la shoh ïa kata ka ïing, lada kata ka ïing kam don nongrim na ka ktien ka jong U Blei, ba lada u briew um don nongrim na ka ktien ka jong U Blei, la thikna 100% un jot ha dujok. Un jot, hai? Ha dujok. Te dei hangta U Jisu u kren ïa kane ka balang Laodikea, u ai ka warning. Namar u ïohi hangne ba ïa U Jisu la buh shabar. U ong, ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang ba nga tied. Ba bun sien ïa ka ktien ka jong U Blei la buh shabar na ka jinghikai. La wanrah da ki jinghikai puriskam, la wanrah da ki jinghikai briew, da ka jingsngewthuh briew, bad kane em kan ïalam bakla lut baroh nangne shakhmat. Dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada ngi kwah ban shakri Blei, shakri katkum ka ktien. U Jisu u ong, ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Ka dkhot ba 20 ka kren ïa kane. Namar ba la buh ïa u Jisu shabar, nga ïohsngew ba la don kawei ka jingïathuhkhana ha ka por mynshuwa ba la don uta u dohïong, ba uta u dohïong ynda haba u la ïoh ïa u Jisu u la kmen, bad haba u la kmen em um kynmaw shuh shano ba un leit, u ïohi kata ka ïingmane, oh, u da kmen, u da rhem, ka dohnud u rung la ka rung ha kata ka ïingmane. Ynda u poi ha kata ka ïingmane em, dei tang ki dohlieh suda, um kynmaw ba ki dei ki dohlieh. Namar mynshuwa ka ju don kata ka dohlieh ki dohïong ha por ri Amerika. Kim ju shah ïa ki dohïong, namar ki ñiew ïa ki ba ki dei ki mraw, ki ñiew ïa ki ki dei ki bym khuid. Bad dei hangta haba ki dohïong ki ïakynduh ki dohlieh em, ka kylla thma tad. Te ka daw kim ju shah ki dohlieh ban ïakhleh lang bad ki dohïong wat lada ka dei ha jingïaseng ruh. Te u dohïong um tip, u la ïoh Mynsiem Bakhuid, um kynmaw, u rung la ka rung, bad ynda la poi hangta u sdang ban mane em, u peit baroh khoit, re dohlieh suda. Te dei hangta la wan ki dei ki dohlieh, oh, kiba heh briew. Ki ong, "You have no place in this church." Te dei hangta u ong shisha seh, "Nga pdiang ïa u Jisu, phi ruh phi ngeit ïa u Jisu?" Ong, "Ngi ngeit Jisu, tang Jisu jong me u dei ba ïong, Jisu jong ngi dei ba lieh." Te dei hangta em ki bret ïa u shabar. Ki bret ïa u shabar ma u, u leit shong ha trai dieng, u ïam, u ïam hangta. U ïohsngew sa uwei de uba ïam hangta. U ong, "Uei uto ba ïam shadien jong nga?" U leit peit hangto, u leit peit. "Are, me ruh me ïam?" Ong, "Balei me ïam me pat? Me dei mano?" Ong, "Nga ruh nga dei Jisu me." Ong, "Nga ruh nga dei Jisu," ong. "Are, Jisu me shabar seh." "Ïa nga ruh ki la bret shabar kein me. Ïa me lei shah shano? Haba ïa nga ruh kim shah." Ki don ki balang ki long kumta, ïa u Jisu kim shah shuh ban wan ha ïingmane. Ki la buh ïa u shabar. U lyngngoh ngan uto u dohïong, ong, "Dep leng ïa u Jisu ruh ki bret shabar." Te dei hangta, lada ngi la bret ïa u Jisu shabar, u ong, "Nga ïeng ka jingkhang ba u ïai tied te haduh kane ka khyllipmat." U ïai tied. U ong, "Lada uta u briew u plie un ïoh ïa khawai bad nga, nga ngan ïoh ïa khawai bad u. Ngan ïoh ïa khawai miet lem bad u," ong ka ktien ka jong U Blei. U ong ïa kane ka balang hangne, u ong kumno? U ong, "Pham tip ba pha hi pha long kaba lanot, kaba jynjar sot, kaba duk, kaba matlah, kaba lyngkhuid. Nga ngan pyni ïa pha ba phan thied na nga ïa ka ksiar ba la phrang ha ka ding." Ka ksiar kaba la phrang ha ka ding. Phan thied ïa kaba shisha. Ym dei ïa kata ka spah jong ka pyrthei, ne ki rongphong jong ka pyrthei, ne ki jingleh jong ka pyrthei ba phan kmen ha kita kiei kiei. Pha ïoh, to ïoh ïa kaba shisha. Namar ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba la phrang ha ka ding. To ïoh ïa ka jingshisha. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingshisha. Don kiba ong ïa nga mynta ka sngi, la kylli, "Pastor, ka donkam seh ïa ngi hana ban bud lut ïa ka ktien ka jong U Blei?" Kaba kham donkam te ka dei ka personal relationship em bad U Jisu. Don ba ong ïa i kumta te. Ong, "Balei phin shu ngeit than ïa ka ktien jong U Blei na?" Kaba kham donkam ka dei beit ka personal relationship bad U Jisu. Ita i bah i kylli ïa nga, "Shisha seh pastor na, ka kham biang kata ka personal relationship seh ban ïa kaba pule ka ktien jong U Blei ne ban ïa ba ngeit ka ktien jong U Blei?" Nga ong, kaei kata ka personal relationship? Lada ngim don ka relationship bad ka ktien, ba kane ka ktien u dei U Jisu, te ngin don jingïadei kumno bad U Jisu? Hana tang shu ïadei bad U Jisu la biang. Na ka ktien, bush, kynda, uf. Nai peit than ïa ka ktien, nai pule than kane ba pynlamwir ïa u briew. Don kiba ong da phi pule than ïoh bieit. Ïoh shah ïalam bakla hana. Da pule ktien jong U Blei shah ïalam bakla. Ki ong ba ktien jong U Blei em ka la than, te ka daw ngin thoh noh la ki jong ki jingthoh. Lane ki jingpynïaid, la ki jong ki jingpynïaid namar kan kham suk ïa ngi, namar ngi da ngi ïaid katkum ka ktien jong U Blei ka eh than. Kynmaw ïa kane kawei ba kam ju don shortcut ïa U Blei. U Jisu haba u wan sha pyrthei u khlem wan da shortcut. U hap ban wan em ha ka kpoh jong ka Mary, u hap ban pun, u hap ban shong to ka kpoh haduh 9 bnai. Ba ym dei direct u leit sha jingshakri, u hap ban ap hangto haduh ba un da san. Dap 12 snem ruh u leit sha ka temple, u sngap ïa ki jinghikai jong kito ki rangbah, ba u kylli jingkylli ïa ki, u sa heh jai, ym dei ba U Jisu ha ka day one u wan sha pyrthei u la dap 30 snem, em. U Jisu u hap ban wan lyngba ka lynti kaba dei, not the shortcut way. Bad ban pynim ïa ka pyrthei ym dei ba u shu ong to la biang shu im. Em, u hap ban ïaid ïa ka lynti jong ka diengphna. Te dei hangta ba ngi shakri U Blei kam ju don shortcut ha ka ktien ka jong U Blei. Kam ju don shortcut, kine ki khun jong u Aaron, u Nadab, u Abihu, ki mut ban leh da ka shortcut, da kaba ki pynmeh ïa ka ding, thang ka thang leh, la meh ïa ka ding. Oh, leh ïa u. There's no shortcut mo bad U Blei. Ngi hap ban ïaid thik katkum ka ktien jong U Blei. U Jisu u kren ïa kata, bym don u kpu ïa ba u briew ne em. Hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Da ka ktien baroh, ym dei tang katto katne, da ka ktien baroh. Te dei hangta lada ngim dei kiba shitrhem, lada ngi shu long blem blem ban ïa compromise bad kane ka pyrthei em, lah biang na shakri Blei shuh hi, lah biang. Te dei hangta ym dei ma nga kren beiñ. Ka jingkren beiñ ka dei kata kaba shu kren khlem nongrim. Hynrei ba kren katkum ka ktien jong U Blei ka dei ka jingshisha. Phi pdiang, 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 ngam lah leh. Phi lah ban ïa comment katba mon. Ïaroh ïa U Trai. Jisu shah comment beit, te nga ruh ong comment ïa nga. Amen. Nga pat ngan comment. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ka Baibl ka kren ïa kata. Ba U Trai u ong to thied ïa kata ka ktien kaba la phrang ha ka ding, ka ktien, ka ksiar kaba la phrang ha ka ding, ka dei ka ktien ka jong U Blei. To phin ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba shisha. Bad phan da ïoh man spah, bad ïa ka jaiñkup ba lieh, ba phan ïoh kup ïa lade. Namar hangne ki kup ïa ki jaiñkup, da ki jaiñkup briew, ïa ki jaiñkup ba ki shna hi, ïa ki jaiñkup kiba rem dor. Lehse da dei ka dor mynta da ki lak, da ki phew lak. Nga teng teng ong ki don ki jaiñ kiba rem dor, kata ki don ki jaiñ ki phew lak ruh. Ba ki briew ki phong. Te ka jaiñ ïathoh ruh ba mulu mala de, nga 1 lak, oh, 1 lak ïathoh, te shi sngi la. Don kaba 2 lak, don kaba 3 lak ruh, don ba 5 lak, ba 50 lak ruh don. Ym tip shuh da kaei da ka jaiñ. Kine ruh namar ba ki riewspah nga ngeit ki phong ïa kata ka jaiñ, ïa kaba ki la soh hi. Ïa kata kiba la wieh rong hi. U Trai u ong wat phong da kata ka jaiñ kaba phi soh hi. Ne wat phong da kata ka jaiñ kaba phi wieh rong hi. Phong ïa kata ka jaiñkup ïa kaba nga ngan ai ha phi. Ïa kata ka jaiñkup kaba lieh. Phan ïoh kup ïa lade. Ba kan ym paw kata ka jinglehrain, ka jinglyngkhuid jong pha. Bad ïa ka jingsleh khmat ban kylan ki khmat jong pha. Kata ka jingkylan jong pha, hooid, ka shu pynkhiah ïa ka khmat ba kan jah doh. Hynrei to ïoh ïa kane ka jingsleh na nga, ïa ka jingkylan khmat na nga, ba phan da ïohi shisha, ba phan da ïoh khiah shisha, to ki khmat ba kan jah mynsiem jong pha. Bun ki briew kane ki sngi ki khmat jong ki ki la matlah. Kim ïohi shuh kano kaba shisha, kano kaba kai. Kim ïohi shuh kano ka dei ka jong U Blei, kano jong ka pyrthei. Ki ong ba ka dei ka jong U Blei, ngi pyndon burom ïa U Blei. Shu ong ba U Blei u khlem pynhap ïa ka ding na bneng. Tangba kan sa hap ka ding na bneng ïa kita kiba mlien ban leh ïa kata ka bym dei ka jong U Blei, ban ong ba ka dei ka jong U Blei. Phin peit ïa ka jingim ka jong u Pilat. U Pilat u dei uwei. U la dei ha ka jingshisha ban ong ba em, ym dei ban sahnarphna ïa u Jisu. Ka tnga jong u ka la warn ïa u, ka la maham ïa u ba peit shane, bym long te bym long, tad nga la ïohi ka jingphohsniew ba une u long uba khuid, uba hok. Hynrei u Pilat ban pynsngewbha ïa ki briew em, tang ba u neh ka shuki jong u em, u ong ka biang beit. U ong nga te ngam tip, ngan sait la ki jong ki kti, te sa ïarai hi ma phi. Balei? Namar u kwah ba ka shuki jong u kan neh. U kwah ban pynsngewbha ïa ki Jiw ha kata ka por. Ym dei ban pynsngewbha ïa U Blei. U kloi ban sahnarphna ïa u Jisu bad ban pyllait ïa u Barabbas kaba long da ka sur jong ki briew. Balei? Namar ka sur jong ki briew. Namar ka sur jong uta u paidbah. Phi da pule ïa ka history ka jong u Pilat, phi tip, u Pilat em u pynïap ïa lade hapoh jail. Namar ka wrong decision ha ka jingim ka jong u, ka jingim jong u ka kordit haduh katta. Ïa lade u shah set hadien. Bad u pynïap, u suicide da lade lade. Namar balei? Ha kato ka por u sngewbang, ïoh ka jingkmen, ïoh ïa kata ka jingïaroh na ki briew, na ki Jiw ïoh jingïaroh, na ki Rom ruh ïoh jingïaroh. Dei tang ma me ba start ban diffuse ïa kane ka tension. U ïoh ïa ka jingïaroh, tang ba ka dei tang shi khyllipmat, tang shipor. Ba ka jingim jong u hadien ka long ka jingim kaba kordit. Te balei ba ngin kwah ïa ka jingsngewbha kaba tang shipor kane ka pyrthei, tang ïa ki rongphong jong ka? Ïoh kaba haba khatduh nga shu ong ïa kata. Naba ngi shu leh mynleh. Ki khun jong u Skeba ki leh mynleh. Bad ki ksuid ki ong ïa ki khun jong u Skeba. Ki khun jong u Skeba ki ïohi u Paul ba u beh ksuid, ki ong, te ngi ruh ngi leh lang kum u Paul, ki ong. U beh ksuid kyrteng Jisu, ngi ruh ngin ïa beh lang ha ka kyrteng u Jisu. La don uta u briew ba ïoh ksuid hangta, ki khun jong u Skeba ki ong, mih ha ka kyrteng u Jisu, ki ksuid ki ong, ngim ithuh ïa phi. Kata ka dei kaba sngew komik, kaba sngew thamula, wat ki ksuid kim ithuh ïa ki. Phi dei kiei, ki ksuid ki ong. Ïa u Jisu ngi ithuh, ki ksuid ki ong, ngi ithuh ïa u Jisu, ïa u Paul ngi ithuh, phi, phi dei kiei, ngim ithuh ïa phi. Ki Khristan kiba shu leh mynleh, wat ki ksuid kim ithuh, na ïakren ïa u Jisu lei. Jisu la dep ong, pa, phi dei kiei, ngam ithuh ïa phi. Kata ka por, Trai, Trai, phi ithuh em ïa nga? Jisu ong, ka ding! Pum, sha dujok. Hato ngim shym ïalap ha kyrteng jong me? Hato ngim shym leh kam bah ha kyrteng jong me? Hato ngim shym la beh ïa ki ksuid ha kyrteng ka jong me? U Jisu ong, khie leit noh na nga phi ba trei bymman, ngam ju ithuh ïa phi. U Jisu ong, ngam ithuh. Ki ksuid ki ong, phi dei mano, ngim ithuh. To ai ba ngi, haba ngi shakri ïa U Blei, ai ba U Blei un ithuh, ki ksuid kin ithuh ïa ngi dei kiei. Amen. Amen. Ba ka dei kata to ai ba ngi, haba ngi ngeit em, ngin ngeit radical. Ym dei ban shu ngeit ban ïa ong ïa pynbiang lang. Lada phi ong mynta tang shisien em ngam leh, next year kin ym wan shuh. Lada phi ong ni to leh ka leh mo to. Pyrsuba, pyrsuba ni, baroh baroh ïa leh ten leh uno. Leit dujok lashai ong leit lang. Tang ba leit baroh baroh. Te dei tang kwah ban ong ïa phi. Ba U Trai u kren ïa kane ka balang hapoh Laodikaia, u kren ïa kane kawei. U ong ngan ai ïa phi kata ka jingsleh. Kata ka jingsleh khmat ban kylan ha ki khmat jong pha ba phan ïohi ïa kano kaba lamler bad ïa kano kaba shisha. Phan ïoh khiah. Hooid, U Jisu u la pynkhiah ïa uto u briew uba matlah naduh kpoh jong ka kmie. U pynkhiah ïa ngi ruh ha kata ka jingpynkhiah kaba kynja mynsiem, ki khmat ba kynja mynsiem. Ba ngin ïohi, oh, kane pleng ka dei kaba ïakhleh bad ka pyrthei. Ngam treh ei ei ruh em bad ka jong ka pyrthei. Ngan ym treh ba ngan long kum kane ka balang hapoh Laodikaia kaba ïakhleh lang bad kaba khriat, wat lada nga long kaba shitrhem. Ïoh wan sha ka jinglong syaid, sha ka jinglong ba ngin ïa pynbiang lang, sha kaba ngin ïa sngewbha lang, ban ïa sngewtynnat lang. Ba ka pyrthei kan thap met ïa phi, kin ong, very good. Biang kine. Biang khmat jong briew. Hynrei slang khmat jong U Blei. Ka Baibl ka ong ïa kata. Kat kiba nga ïeit, nga sneng bad nga sympat. To sngew shitrhem namar kata, bad to kylla ka bamut. U Blei u ïeit bad u sneng u sympat, ym dei da u dieng, u sneng u sympat da ka ktien. Nga kren ha kane ka sngi kum ka jingsneng ka jingsympat. Ba ki briew kin ïoh ïa ka jingkylla ka bamut shisha. Une uba thoh ïa kane ka kitab, u Ïoannis, mar shu ïohi ïa u Jisu, u kyllon sbak ha madan kumba une ïap noh. Sa da sneng sympat lei te la ïap re. Te dei hangta kaei ka jingsneng ka jingsympat, ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Phi hap ban pdiang. Ba U Trai u kren ha kane ka sngi, u ong, wat nym ïakhleh ïa kaba khriat bad kaba shit. Ïoh ba phi shu long kiba blem blem. U ong, ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang ba nga tied, lada uno uno u ïohsngew ïa ka ktien jong nga ba u plie kata ka jingkhang, ngan wan rung hapoh ha u, ba ngan ïa khawai miet lem bad u, ma u lem bad nga. Lada phi la ïohsngew ïa ka ktien, pdiang ïa ka ktien, phi pdiang ïa u Jisu. Ba phin ïoh ban ïa khawai miet lem bad U Trai. ba ngin ïoh ïa khawai bad U Trai, ym dei ban ïa khawai bad ka pyrthei. Ban ïa khawai bad U Jisu, ym dei ban ïa khawai bad ki briew. Da duk ngi ïa khawai duk hi bad ki briew. Da riewspah ngi ïa khawai riewspah hi bad ki briew. Hynrei to ai ba kiba riewspah bad kiba duk kin ym ïa khawai bad ki briew, ai ba kin ïa khawai bad U Jisu. Amen. Kin ïa khawai lyngba kane ka ktien kaba U Blei u ai ngi, uba long u kpu jong ka jingim, uba long kata ka um kaba im ïa kaba ngi ngin dih man la ka sngi. U kpu ba khlem thiat, u bym don kano kano kaba khyndiat ruh jong ka pyrthei. Kane ka dei ka fresh word of God, ka ktien ka bym don ka jingïakhleh bad no bad no. Bad haba ngi pule ïa kane ka ktien, to ai ba ngin ïoh ïa kane ka ktien, ba ngin dih ïa kane ka ktien, khnang ba ka jingim ka jong ngi kan long ka jingim kaba khuid ha khmat jong U Blei. Amen. Uta uba jop, ngan ai ïa u ban shong lem bad nga halor ka khet jong nga, kumba nga ruh nga la jop, ba nga la shong lem bad U Kpa jong nga halor ka khet jong u. Tang kiba jop, U Jisu u ong, kin ïoh shong lem bad u halor ka khet jong u. Ba kin ïoh shong lang bad U Jisu ha ka khet jong u. U Jisu u ong, kumba nga ruh nga la jop ïa kane ka pyrthei, nga ïoh ban shong ha ka khet jong U Kpa, ba lada phi ruh phi jop, phin ïoh ban shong ha ka khet ka jong nga. Lada ngi ngi jop ban jop ïa kane ka pyrthei, ban ïaid ka lynti kaba dei katkum ka ktien ka jong U Blei, U Jisu u ong, nga sngewbha eh ïa kaba kum kita, ba ngan ai ïa kita ban shong ha ka khet jong nga. Ba kane ka khet em, kane ka khet ïa kaba u Soitan u kwah naduh myndai. U kwah ban shong da ka bor, ban leh jubor, ban knieh jubor ïa kata ka khet. Bad namar ba u kwah jubor, ban leh jubor, u poison sha dujok. Hynrei na ka bynta jong ngi u ong, ngan ai da ka mon sngewbha. Ka dei ka jaka bym lah ban shong mano mano ruh. Ka dei ka jaka mano mano ym lah ban rung hangta. U Soitan u mut ban rung jubor shah beh. Hynrei u ong ïa kita kiba jop, ngan ai da ka mon sngewbha. Phim kwah ban ïashong lang bad U Trai ha ka khet jong u? Amen. Amen. Tang kiba, tang kiba ong eh. Tang kiba, tang kiba, tang kiba jop. Tang kiba jop. Tang kiba tough. Kiba synjor, kiba nyor nyor, kiba sheptieng, kiba blem blem, kiba randien, kita kin ym ïoh. Tang kiba jop. U Blei un ai bor ïa ngi ba ngin long kiba shlur. Ba ngin long kiba shlur ban ïeng beit katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad ban ai jubab ruh ïa ki briew katkum ka ktien ka jong U Blei. Ba ngin ngeit katkum ka ktien jong U Blei. Ba ïa kaei kaba ngi ngeit ka dei ban don ha ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaei kaba ngi leh ka dei ban don katkum ka ktien ka jong U Blei. Ba ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata, u ong ba wat ju pyntam, wat pynduna. Deuteronomi 4:2 ka kren, u ong wat pyntam lane wat pynduna ïa kata ka ktien kaba nga la hukum ïa phi. Deuteronomi 12 ka dkhot ba 32 ka kren ïa kata, u ong ïa ka ktien kaba nga la hukum ïa phi, wat nym pyntam lane wat nym pynduna. Deuteronomi 4:2, Deuteronomi 12:32 ka kren ïa kata. Te kaei kaba U Trai u ong, leh ïa kata. Tang ïa kane kaba ngi dei ban leh ruh ka bun palat. Ne kumno na phi ong? Tang ïa kaba dei ban leh ruh ka bun em? Na khyndiat ne? Te dei kata ka ktien jong U Blei ka ong, lada phi dei ki nongïohsngew hynrei ki bym leh, phi shukor ïa lade. Jakob 1:22 ka kren ïa kata. To long ma phi kein kita ki nongleh ïa ka ktien, ym tang ki nongïohsngew. Namar phi shukor noh ïa lade. Nga ngeit phi ïohsngew ka ktien. Ai ba ngin kmen bad U Trai, ym dei ban ïa kmen lang bad ka pyrthei. Amen. Ai ba phin long kiba shitrhem. Phin long kiba pluh na ka bynta U Jisu. Kumba u Paul u ong, ïa nga ban im ka long wei, ka long U Khrist. Ban ïap Ka long ka jingmyntoi. Te dei hangta U Jisu u ong ïa kane, ka dkhot 22 ka ong, jar uba don ki shkor, to un sngew ïa kaei kaba U Mynsiem u ong ha kitei ki balang. Phi don shkor ne em? Phi don shkor? Phi kiba sngap na ïing phi don shkor? Ne phi don ki shkor kiba dait ne? Te dei hangta pynkhuid ïa la ka jong ki shkor, khnang ba ka ktien, ka pure word of God, ka ktien kaba khuid bad kaba im kaba shisha ka jong U Trai ka ïoh ban rung sha ka dohnud ka jong phi. Nga ïeng hangne da ka dohnud kaba sngewkhia, da ka dohnud kaba sngewieit, da ka dohnud kaba sngewburom ïa phi iwei pa iwei baroh, ba phin ïeit ïa ka jingshisha, phin ïeng ïa ka jingshisha, phin leh ïa ka jingshisha, ba phin im ïa ka jingshisha. Ym ki mangkarong jong kane ka pyrthei, ne ki thawsha jong kane ka pyrthei. Haleluia. Ngin ïa duwai kane ka por mynta, ïa phi kiba don hangne phi lah ban wan sha khmat, la phi don kita ki mat jingduwai, bad ïa phi ruh na ïing ngi kwah ban duwai ha kane ka sngi. Ba U Trai un leh ïa ki kam ba um kwah ïa phi ba phin sah sah ha kato ka condition jong ka pop. Ba ka pop ka teh ïa phi, ba ka pop ka leh donbor, ka pynmatlah ïa ki khmat jong phi, ka pyndkoh ïa ki kjat jong phi, ïa kaba phim lah ban ïeng ban ïaid na ka bynta U Trai. Pynïap shiliang ne ka ksuid ïa phi, ba ka jingim ka jong phi teng teng ka poi sha U Blei, teng teng ka poi sha ka pyrthei. U Trai un pynkhiah ïa phi, la ka ïing ka jong phi ka jot ka pait ka pra, ka don hapdeng ki jingeh, U Trai un leh ïa ki kam ba. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi. Katba nga dang duwai na ka bynta kine kiba ha screen na kane ka por, kiba don online. Phi lah ban wan sha khmat, ma phi kiba don hangne ngin ïoh ban duwai lang na ka bynta jong phi. Trai, kane ka por nga duwai ko Kynrad ïa kine baroh kiba don ha ki ïing ki sem ki jong ki. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad phi ïoh ithuh ïa ka jingshisha, ka jingshisha ka pyllait luid ïa phi. Bad haba U Khun u pyllait luid da shisha, un pyllait luid ïa phi. U Jisu u pyllait luid ïa phi ha kane ka sngi na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingpang kiba kynja mynsiem, na ka jingpang kiba kynja doh. Ba U Trai u ïeit ïa phi, bad haba phi la pdiang ïa u, haba phi la ngeit ïa u, phi la shaniah, U Trai uba ngi ngi shakri u dei uba lah ban shaniah. Bad nga da ngeit ba phin ïoh khiah, phin ïoh khlaiñ naduh mynta. Bor ksuid, bor jingteh jingkhum kan lait noh baroh. Nga kren ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga kren ïa ka jingpynkhiah, ïa ka jingpyllait luid, ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen ha ka dohnud ka jong phi. Lada phim pat pdiang ïa U Jisu ruh, pdiang noh mynta katba ka por ka dang don. Wat nym ïalehkai bad U Blei, wat nym ïalehkai bad la ka jong ka jingim. Ka por ka dang don. U Trai um pat wan, ainguh ba um pat wan. U dang ap sa ïa phi, nga sngew. U dang ap sa ïa phi. U dang ap sa ïa phi. U dang ap sa ïa phi ba phin phai shisha sha u. U kwah ba phin long kiba shisha kumba ma u u long ba shisha. U kwah ïa phi ba phin long kiba khuid kumba ma u u long ba khuid. Kumba ma u u long ba janai, u kwah ïa phi ruh ba phin long janai. Ba kane ka dei ka miet, kane ka dei ka sngi ïa kaba U Trai un pynkhuid ïa phi, un pynjanai ïa phi, un pynthymmai ïa phi, un ai ïa phi ka jingim. Hynrei nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng U Jisu, nga duwai, nga ainguh. Amen.